Haga jingle kai ICC Cricket World Cup T20 happening ka Namibia Persia ke Australia. Haba pai sya ka jingle kai ka Australia kala khor ka nam job hadin bagalala ban pelim sok ya ka Namibia hadu khandai weekend. Bad haga ni jingle kai Adam Sampa urang kawang bol jong ka Australia ule yo ban khor hadu sa weekend nagi sa over bad ai tang khat runs. Baleng baga ni jing job ka Australia kala yo ban Rung sya ka Super 8. Hagawai par kecing lekai hapring ke USA Persia ke India. Apa pai sya kecing lekai ke India kala khur ke 6 job hadin bagalala ban pelim ya ke USA dah new weekend. Badha kali kecing lekai urang kawang bol jong ke India u Ashdev Singh ulala ban lekai bha aga ba ulio ban khur hadu sa weekend nagi sa over ban ai ta khandai runs. Baleng ba kani kecing job ke India kala yo ban Rung sya ke Super 8. Haga jingle kai perlok happening ka region Alexis Sanchez ka Chile Persia ka Paraguay. Haba pai sya ka jingle kai ka Chile kala khur ka 6 job hadin bagalala abat pelim sok ya ka Paraguay da lailanot. Badha ka jingle kai Victor Da Villa ubde urang ile kai bai lekai na ka club CSKA Moscow uli oben tap ar goal haga jingle kai kata uli oben tap ka goal ka baningkong haga minit ka bakhat nyo. Bari ka goal ka ba ar haga minit ka ba live nyo. Bari shi goal le oben tap da Vargas haga minit ka ba san peulai. Hagawai par kecing lekai perlok happening ke USA Persia ke Brazil. Apa pai sya kecing lekai ke Brazil kala yo ban khi jar nengkong tang ha ka minit ka bakhat nyau lengbau Rodrigo. Henry ha ka minit ka ba arpen riu u polisik ule yo ban tap ya gol pen ya khai Nabynta ke USA. Badahadu bukur ka kela step baro artli ki ken hun kia khai da marshi gol. Aba pai pat sya ka kela mit baro artli ki ken hun kia khai klemla ban pen khi jar wala da kila persyang kat tokat ne ban yo pen khi jar Henry ki klemla ban pen urlo hadu bukut jong ka jingle kai. Badai lamba ki shigol bagi yo thep ha ka kela step baro artli ki ken hun kia khai ha ka jingle kai da marshi gol.